UCEM ka KHADC ba Tito Starwell Kain uloong baya ka jingkeno ba ka KHADC ka penyat yaki kerdok pean haki surok ba ka isi kan sa syong da ka jingalang haka tayo banwan ban bishar halo kani ka benta. Laban kedaw hang ni ba ka HNYF ka labu por shitayo ya ka KHADC ba kan weng yaki kat prateli ki kerdok ki badan hasurok ba ki bala penyat da ka district council. Nakaliang ka jonga hadin bangalai i tu kubor ngala direct i department ki badai concern badai baka revenue bat kumju bat ka forest lani kinu ki badai bagi ni turget ngin sekren haka isi ke banlong haka tayo ka banwan pila da kidon ki balong illegal ya katale nakaliang ka jongi ngimla te ban operate rela da kidon pat gigit ki balik si kiyo da ka court order lani ki balong kum ki bid office jong ka forest ya kita pat ngin sampai ka basyong niya bangi de ban le kat kum ka ai ngin le Ria ki balong illegal hi nakaliang ka chonga la kran sai ba nginom la ban sai ta. Hi nakaliang ka DCA la tho sangi ba nakaliang ka jongi ru ngila ki department kila ai ka reply tengah laong ipi ba ya kani ka benta bakalong sensitive nakaliang ka jongi ru ngin sapet ya kani ka isi ka benta.